para bangit beja bad barro ke perlok ba asngap ya kan gaji kai niam jenga kan ga stop apliang buram pi de gaji kmen bang sangu pi ba pi akloi ban asngap ba simbenta ha kan gaji kai niam takna ba kan gaji kai niam jengi kalong ka ba ble kurku ila ka dua chwa ho ble ban pan chi start ban pan jing champang pan jing kai no ha ka kerteng ukpa baru khon bam sem ba khoi amen ai ngui me ble na bata kan ka step sina kong jong ka yo ya kamen me la kar khu ngi bar ro sta yo gidaya ko gidaya khya gidaya bit gidaya biang gidaya im ble shi bon ble madon ka san dor yangi pan le ba barbor ka jing im jongi to ai ba kan chi kai niam jongi mata ka step ro kalong kalat chi arab ngi blang kham pan ba ya la ki jong ka jing im sem pat ki we benta jong ka jing im jongi te kar khu na makata ya kan chi kai niam jongi hi kai ma me ka chi kai niam in skap ya me ble baring songu ya me ni pa ni kine daw chris utrai jongi kabura mau pa bro kon barham se bu khoi komba la long ka ban kong jumta bat barabor junam la junam amen tenga pen buat ak tin ble na gospel jong lukas kalanong ka ba khalai a tho ar tar tar jisu lo lek dang ba kinong ba bat kinong rit udai kai kat ba udang lek cha Jerusalem dan kibakali yo u ko kun rap ha to tang khendiet ki ban la im uchi su lo jubab yaki le sitom ban rung na ka khardop ka bakhim na mar bun ki briu nga ong nga phi kin yai persang ban let rung henre kinam la utrai yeng un khi bat un khang ya ka jing khang te haba pen yang chabar bat pentit ya ka jing khang ta ka ba ong please se yangi ko try unjubab ye phi na ei ngam ithu ye phi hang ta pen phai kten ngelia bam ya di bat phi lai kai ha ke snong jongi un ong biang phi na ei ngam itu ya pi kino na nga pi ki rius neu ka gospel jong try para bagai biya ngakwa banikai niam halo kato ka jingkali ki briu bangli asem na gospel ka baong hato tang kendiet ke lai im ujisu umsim la jubab kendiet na sibuan rela ai de ka bai ka jubab uong rung na kalanti ka bakhim balai mo ki to ki breu kali kani ka jingkali ngatarai ki kali kani ka jingkali hadin ba ki li asngeu yo u ba ka ji kai chu u la ne ba hui kai ne ka ji kai ka ba e ba ni pule gospel jong Matthew salong si peu la penyau la pra ong kum ne da pikam e ye me ye pa jung pi ban yanga pemla ban long kinong bot changa da pikam e ye ga lok ne ki khon ki ti kin dew ka chip kam palat ban yanga pemla ban long kinong bot changa pen long kinong bot changa ba ya ka ding phana len ya la de hang ta pen long kinong bot changa hang ta pen yo ka chung imak de halor kane pa ki to ki breu kali Susung ikan mau gospel jong Lukas nong kandai san penyau do ribu ar. Kitu kelai ngot ki breu ki kwa ban buat di Cisu klem ong ale ban welcome reu ong hawe ong kimersiang kisim kasun kidon jakadam ukon breu don. Tau breu ba yosau banang kong bi yosau kata ulai no. Baaru ong Cisu kwa ban buat ya me sa ngale ai ngat sa ngale tep swai me pa ong em ki ba ai ki bayap ke tep pra bayap non kam pi buat ya nga balai ong Cisu kwa ban buat ya me sa ya nga ban ai ku ble swai bhai ya sam ong Cisu ong em ale buat ya nga na ai ku ble ka chung mot ka chung im ka dei ka ba e ka chung buat ya Cisu ka dei ka chung buat ka ba e pat ka imo ka ni ka ta ka chung ong ka chung lat im Yosef hak man la kasik berikan sepang kajing la im tau berak tau rang ba kata tau kena plai im yu kena la sen ka jum sang jong ka ding nak la jing nam mak ta ter tek la pelaj im
Apalai ulah tak kajing yap, apalai macam masam jeng ma, pada orang lah apalai im. Kaya pada kani kajing orang jisu, kajing tu kibri, hatuan kandiat kilat im. Kamamut kimut ban orang balai na kajing du, ya kajing im bam cukut. Balai na kajing du, ya kajing im bam cukut. Tapi sau tu ya kata ngap kan mau kum ne. Pengen atali kajing im. Balang kong, kajing im hakan pertai chong bahasa. Tik bo ong Norway sam haka sam chi spa khat khandai ong ngi long hang ne tang kum kinong chong basa ngi chong chi por ngi im chi por paka jing im ka bane jongi ka de ka jing im ka baar ka de ka jing im ka bane ka ban le chow blai indang la yap natara ki tu ki breu kli hatu tang khatiat ngot kin poi chakata ka jing im bom chukut ka jing im hadin habut indang la yap yati baro ya kijing let no ki breu nang partai chong basa ki breu ki nakawe ka se ka ka ski ibang let tep ki breu ba kim chong ne akan let partai chano ki let hatola tep la dep la kut kijing im joki hatola thang la kut kijing im joki ngatai yang net ba ki tu ki bala let no nang kan let partai chong basa kim let jendu jendam le ki let chau blai chakata kijing im bom chukut kijing im bom dan chukut chu kadai partai ka dan chukut emang ada pertai tangkat tokan puar kakut pi im cispa senam hadis cispa senam lakut kajing im jong pi janga hadin riu pel nyau pel lakut tabangi peteng pat ya kata kajing im kebahadian tu kum nuken ban yo ya kata kum nuken ban light na kata ban light na kajing do ya kata kajing im kata pakita ki briung ya so na gospel ki kendi tu jisul juba sim la juba ban ong atang we arbut balai im ku ada ka juba ya nakalanti kabakhim im na kajing im kabakhim kabamut im ya kat kum ko chika jong blai ka jing im kam dei ka persuk ka ba kam dei ka ba adu kata-kata kalong ro ka besuk te ban chai kan ka ju bab jong ngi pule gospel jong Matius nang khat khandai chapang to samla bruspa nang ka khandai kan tiu ter ong jisu ka engan le patu biu jing im bam cukut pe ka bam batu bangan du blai im ngatip dikena bangan sayap nan pertai apakah du de menyo ko pak pertai ha jisu ong perlok pikwa banjo jing imbam cukup pat yak hukum pada hukum ulah kelip Yesus kita hukum Yesus batai te banjo kata kacing imbam cukup bantu plat im ko para bangai ko para lok be adon kam ni don kam tarai kacing bat hukum kemal ong Yesus mo kita hukum di pole gospel jong Matius dan ar po ar lai po sao hadu sao peu Yesus batai Jepang tu ustad an ya ke hukum kau hukum ban et yo blai kau hukum ban et ya ke prabrio kata kadai ka ngin et yo blai ngin et prabrio bat hangta ngin yo kising imam sukut ate ban et kumala patay blai ban et hok ik prabrio ban et hok yo blai ban le hok ak jade ba blai ban le hok ak jade prabrio kam dei basuk kadai kalong kum kacing ya nak lenti ka pakhim pun ke macam jing sa ban yo blai kum bakwa blai naduk dan naduk mesim ban ki prabrio naduk dan naduk mesim matarai ngin yo jing im ngin laj im ngin yo jing im bam cukut lada ngibat hukum wi ibah gemlang salang itu hukum cukai imlang salang hukum cukari hukum cukai yang kesen kita hukum ki alam yang cukai cukai jing ba lada ngibat dengan ba ngin poi cukai jing ba lada ngin lebat hukum ngin poi cukai jing ba dan nama kata-kata kamat penangkong kepapalai im yang ni kepapenyo yang ni kajing im bam cukut kadai kajing bat ya hukum blai Perkiwe-kiwe bagi beriu ki bu ru ki dan jumut bagi an sarkar ka bu kari ka bu kene kita ki bu nyapat gitu ban gitu kam sya kam dai ka basuk ka juga po kam ten ka sitam tu jisu ang kelenti ka bakhim jisu ang bae ka ding pena pancak sitam sayap keloi ban yap nak menta jenga keloi ban yap nama pipat hukum ngatarai kata ka ban ajing im yang ni papat yo jing im bom cukut yang ni ka ba ile ka man jong play ya boleh gospel jong Matius no nyeu art way ko om ki ba ong ko try kan lu ki ma ki beleng ka bang buat dokum ne ru om ki ba ong ko try chu wa chu porta ki yo jing im bam jukot ki ba le e ka man jong na ong Jisu ka e chi ka man Jisu ka e ka man jong ble ki kam ba phao li ka si ka chu yang ni ki chi an sa chu ni le e ka to ngin yo jing im bam jukot ngin yo ka jing im bam jukot
Ipu leha ka kitab sikinong Hebrew lenong si Pel kedai si Pel. Kaktian ublek hang ne ngadon ban le ka mon jome. Para banit para lok be ye gidan hang ne ka pertei ban le ka mon jong blei. Ka pertei jung hang ne ka de pertei pun kre na ka banta ka jing im la we. Ngim chong ne ngim chong sa junom hang ne. Ka pertei pangidon ka de jing le ka mon jong blei. Ngi le ka mon jong blei ne ngi le ka mon jong kitu bahukum yang ngi ya ka badai ka babha. Hang ta kanyalam yang ni saka jing imbam cukut. Tena mak kata kamar kamaan ban yo kata jing imbam cukut jing le ka mon jong blei. Ya ka bangal batai ngatarai lakat lem sim senam sepang jing le ka mon jong blei. Nam bata ju sepang kata so tu bangi dan hang ni ban le ka mon jong blei. Ada kata dengan le ka mon jong blei isa sem de supru ban le ka mon juki wer wes ka mon bahi kum me pa janga kemen para janga hukum ba ai ka balang janga akan hun janga. Kata kanyalam yang cakap jing imbam cukut. Kapalai, hakos pele jauh Matius senang menriu lai polai pusau. Jisu ang wat cuai ki maki beneng aitam ya pi. Ni wat cuai ki eki bakan jaman sim. Ni wat cuai ki eki babah kecing im sim. Jika day beriu jengi wat cuai yo blay ka bamot kecing im sim. Abangi wat cuai yo blay, ngibu yo blay hak madu. Ubelem sukar kui kecing im jengi, jing im sim jengi. Bat ya kecing im bakajado jengi katakan nyalam yang kecing im bam cukut. Ikan mau tu gospel je Lukas. Kalau nong si Pel lai peradu sah puar. Abang Yesus lekai cayeng ke Maria bal ke Martha. Abang Yesus puai yang ke Maria ke Martha kalau bon kam. Bila dek ikan nele kata pam krek ikan bam ke dia Yesus kelempem. Haduk bakal kenyum Yesus pak ke Maria bakal nyaram. Yesus orang aku Martha tang kawe betul kam. Kan dia kalau lek bah kalau serap yang na kalau cai kai na Baik bah, kanyau kuah cik imersim jengah, cik imersim jeng bangga ong bangga cik imersim jengkang, wat kos lai tan ke cik im bakan jado, banyo cik im bam cukut, cik banyo cik im bam cukut, jadi pan kam kos lai ke cik imersim jengi, banya ke cik im bakan jado jengi, mending lo cepang tu samlah bersebab kisah tangka we medan kam, kata, obat hukum. Ya kan ni ke Maria pemetan bang Yosef tangka wei piton kam nyau kor kecing kodor kecing imen sem jung pi perlok para bang ye pai kecing imen sem jungi hatung nyau kor ya ka hatung ye lek setom nam ta kecing imen sem ngale setom banduai ngale setom 40 ketin uble ngale setom 40% ketin uble ngale setom kini ni kam kan jam sem kata tarai kita rengkat pada fil Bapenda ikam bakan jado jenga red ai kambha kambon kambak menjam mesin matarai hang tangen yo kecing imbam cukut nang tapade pan yo kecing imbam cukut ipule gospel jong Yohanes nang katwe arpo sandu arpenyo aba Lazarus ulai yap ada tebu Jesu ong pinget jenga iktien jenga wala da pia pen im kababut pan yo kecing imbam cukut kajenget iktien bom Jesu hikai ngi balong kenong buat cemu. Kam dan cemut ngalong nong buat ngam imi sikai cemu. Kam dan cemut ngapule ke Bible ngasrap deka na impat te kongpong kam ta kam dewo ki bange janga wat lada ki yap kin im. Ka jenget hau Jesu unong pen im jengi ka ai jeng im bam cukut jengi. Ka gospel jong Yohanes nong men riu sau pel ko ki bi i nga pat snap nga. Kiri gitu ken ki ba yo ya ka jeng im bam jokot yo i bani yo i Jesu ai Jesu ata yo bladet ngelakan sepang kaji i Jesu ki sakramen kaji i ki sakramen pak jenge ki to ki sakramen jenge ki tien chung kaji ki ka chung a chung im datang kaji nge taki kam kom ba ong jakob kaji nge klem ki kam kalong ka bayam dan nge ki tien nge ki ka chung yo i Jesu klem pet ha kaji im jongi ngin sayo chung im bam jokot Tongin klep je kitu jingka bala ong Yesus ni pacha kajing imbalong praktikal ha kajing im jungi. Kajing leb hai prabriu kan ai jing im bom cukut yangi. Bikin mau gospel jo Matius dan art pusan lai pu wedu sa kan riu. Ha kasi bicar pakadu. Beliau pia ki beliau ki ar kan hum kum bo pia ki nak belang belang brot ju. Ki baca kaman ale rong pi cakap pengkre ku pa jenga. Kabamot kitu ki beri ke balai bah ya ki bangala batai matan lai sa pelikimat ki le bah jing emisem jegi kababot matang ong kajing le bah ki prabri pila kata sen pila ai weni prabri jenga pila le yanga ale rung
kajing le bhai para brio kadon kambha ni empat ki para brio ki empat ni kali ki duty bang kali ka ram chongi pale bhai ki para brio ki le bhai yang ni pai ki to ki bak ka ding o khi no pinanga kata sen pim sim le bha hai we ni para brio chonga pim sim le nga khi no be kajing le bhai para brio ngai sok na sok man bak par thei chongi bun bak nangi ki persang pandiang persang hitara baro hinya persang pale bhai ki para brio ka thong chongi hang ni pale bhai ki para brio kamata terasa ko ong kumno ngai iyo blay ha ki para brio ngai iyo blay ki balong khoj ngai ik ti ki bre ba ya bhanala ngai iyo blay te kata ki long bak rau tam jengi dangi la ban iyo blay ha ki para brio long kat ki long kala balong ki badok kala balong ki baduspa kala balong ki babie kala balong ki bam sneudur sudah iyo blay kasi iyo blay bat haba iyo blay ha ki to ki para brio yenam klat ya ka ban le bha ya ki bakata ka jile bha namangi le iyo blay ublay yung kurku ko do yang ni blay bha dan makata kan chuchu ki nuksa ko bon ipule gospel jong u Lukas no kan riu ka kan dai adu lai po we chapang Lazarus bat baris pa pikan mau baris pa ula bam sim bam ba hatam wala pahu kat ba Lazarus hajan ju wat i the cot leng khai barit dak jing bam ju naruti bu bam yo hakasi kado ya Lazarus la kantiu sao sakti kaman jong Abraham kal bayo to beruspa la put cakap pateng cakandai pateng nyamra papitip ke story balik bhai prabu uyo ke jingkarku tenaman kata ngen yo ke jing imbam cukut da ke bangile bha ya ki prabu kai ke bang aku apa pakut ikan kamah dengan nilai sekoi kaman kajing nyoko kajing kodo kajing imensim kali ko wei kajing kodo kajing imensim imesim kai kan ji imesim ka je de janga bar blay je de janga problem lang ba ka tienu blay lang ba ji ka blay nyau ko re ka ala stom ban psa ba me kan ka ji imesim janga ko bang apsai ba me kan ka do janga apsai ka ji imesim janga de ka ji duai janga de ji blay ka tien jong blay de ka ji puson janga de ka ji snap ke ba ba ka ji ka ta ke ba mlong kata ka de ka pa po nga sa bnei para ben na makatang ngak pa bapakot dikini sembo ci parkat ni pule hakato gospel jong Matius ka bangala omne nang khat khanda kan riu terta sepang to samla beruspa udon kaman babha ong aku apan yu jing imbam cukut good intention pandau pleu dawan be ko apan yu jing imbam cukut bar hukum ukon ran dia no ba pleu ong di no ka spa ka peu jung pi ai ka batuk kibe hukum orang la pendek deki dong ai tu pesah sing bodoh buat yang onran dia no kemama ho pi ban nga ngitip sai kedar pakatan kacing imbam cukut le sing dan tah kacing macengah akwa ban yo cing imbam cukut rengam tre ban im ke ai ka bau bleu hikai yang ni ke ai ka ba ka tin bleu hikai yang ni kemama yo ngim yo kacing imbam cukut hadu kan nongot ki ban yo cing imbam cukut Yesus kram cemlong we ar ngok ong ai da ka sikai ya da ti ka bakim tenama kata ban yo ka cing imbam cukut kambut tah apa ngadak tah ka cing bon oh ngalong unong bol Yesus ngalayo lot ki sakramen ngalayo lot ki ni tai oh ngal pendep ki ni tai te pi pendep ka bakum no hatu ki long da do ka mesem ko baong mene gospel jong Matius na atu alai po sa do sa pel yo blay na do da no problem do ka no problem kumbapi ila del no atu alai kon dai hatu ka long kumta yo ngi kop ngalabeng do ngade ta ginong bol Yesus kajing long nong bol Yesus kan pen poy kajing yo ikan yam garukam ja yo baptisma yo ikini kita kampat poy benang ini ladang him tre sistem kai ka bangamot ban ong nama kata ide ban long ki bri bat sistem ban yo kajing imbam cukut ban dop laj im banam do ya kan kajing imbam cukut jengim ni pule ha gospel jong Yohanes dan nong ba pra lai po we ter Yesus akan bakit ki pa ju hendai akan bat ki patai ki gaji kan kata ong le pinget ke ai ke banga ong ka ketien ke banga ong kajing sisa kan penlai lu je pi nama pinget ke ai ke banga ong pisa temrau da manu briu bala pop lanong ba pra lai pusau de briu uba cha temrau tiki ong are kumno kumta ngem de ki kon cha temrau ngem de ki marau ngem de ki kon jong Abraham kop ngiri kon jo Abraham maka ta ngim be kimra man kam kini ke baro dan kam ban ngai jemme para lok bi
para lok biye para bangai biye kan mau kejing long nong buat jing Yesu ngakot ada Kristen tan kejing long Kristen jenga kakat kerteng besau tenat Kristen bala pasle bala mangkar pang bala pang ublay ada ngacu yo tang kajing yo kerteng kam ai jing im yang dan kam nama kata ban le ikitu ke bal omentan badup laj im le ikitu ke bal Yesu oyingi ngin persang mangin yo ya kejing im bam cukut dan nama kata ngakan tu hila de ye pi kita nak percaya ban yo ya kejing im bam cukut tu ngi trestom ngi im bun snam rak percaya im tang cipor kan kat kejing wat jakpo orang kat kejing wat start kerja do jing yo ya kespa ka pe wat do wat kerdo kejing bam sen mat long ki ba dok kejing im sen Tik kom ong Yesu ha gospel jong Lukas dan bahasa kan riu kan ya kan pra ngalek bajalap haki baduk manu ketuk baduk bakan jado kam tam ke baduk bakan jaman sen ke briu bam dan yuble ke briu bam dan ikam bam ha ke briu bam dan ya ke emen sen ke baduk tam kenama kata to ngit pen riu spa lati kan badang don e ka por hang ne percaya jong bahasa jangi bat ngi sayo ya kata ka jing em bam jukun ai bakitu ke jigli bakitu ju ke li hato tang kende ke lai im kepen kan mau kepen dia ye pi hato ngangan lai im hato ngingin lai im ngilai im ada ngilai gitu panelor gitu balangkot ngam la ban ong sibun ngam kwai ban ong sibun nang ye trecitom nang ye le ikin kata nang penyar su sing moch perkat palang nang le bang ublei kurku ka do yangi bandum lai im tengah dua ka pat ublei kurku ka do ip ka basngam ai bakan ke jing sab jing minta ka step kamar ka bang asal kam ha ban ong ye le ye pi bandum yo jing im bam cukut ha pakut kajing embam jukun ha bakut kirong pong pertai ken jano ha bakut kajing lep ha jam ni kajing yo ban le chau ble kajing embam jukut te kan sa ajing em ngi tip ko ong Paulus ya sitiu jekin ong Korin nang khat sa hu kan yo Ladam don kajing imbam jukut le egjiat le no egjiat lab janga lam don kajing imbam jukut le na ega jenget ile bha janga ngadwa ya pina makata par bagen begitu kajing ong Paulus bekhoi ro narap yangi pana church tom bandu bio kajing imbam jukut tem pekut dak berwai ko blai ko pa che jar ngo biang sisenya me nak peta ke dik sembo ci perkat mesnang yangi menta ka step me kwa yangi baro ngin lat im ailan alenti yangi wailat valenti yangi ban sem ke lat ban trecitom ban yo jing im ngila trecitom nang as jing so tu chu chu yangi ban trecitom ble ban yo ke jing im bam jukut ko ba me kwa me mang yangi me ji su me la ong alek na pa kre jaka na ba ta ju pi ha ba don manga pi ru pendon ko ba mut ka don chi sa kata ke jing im bam jukut haden habon da la klat ngata trecitom basa ngad wai ke bokre ba ki pa ju me basnam ai kenang yo ju su ke jikai menang yo ju su ke im bam jukut lawe ha ke jing im joki jing im jang ngi pa ni kene daw Chris utrai jongi ka buram hok pa baru khon ba msim bukhot bala long ka ban kong bijumta bat barabor junam la junam amen utrai udon rintat bat phi bagajer khu jo blai dan bo baru pa baru khon ba msim bukhot kan helo joki kas dan ya phi ha ka ching im mal ka se ka jong phi ho blai ublai kur khu ka do ya phi